khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prosty Sawkmie ha ka 19 tarik u bnai Jymmang 2021 u la sam da ki marbam bad ka pisa kaba 15,000 tyngka sha ka shnong Mawlai Mawdatbaki, kaba don phra tylli ki dong na ka bynta ka jingdonkam jong ki ba kin pyntyllun hapoh shnong ha kaba ïadei bad kiba pang COVID-19 bad kiwei de ki jingdonkam. Ïa kine ki marbam u MLA u la aiti ha u Rangbah Shnong u Bah B.R. Kharmujai ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki nongkitkam shnong, nangta de ki nongïalam jong ka seng samla Mawdatbaki, ki ASHA bad kiwei kiwei. Hashwa kane u MLA u la ai jingïarap ruh ïa ka shnong na ka bynta ka jingdonkam ha kaba ïadei bad ki kam shnong kam thaw. Mynta kane ha kane ka second wave kaba wan kane, kane ka jingïatrei kaba bha bha na ka liang jong ka ASHA, na ka liang jong ka, ngin ïatrei ryngkat ryngkat. Te ki ASHA Mawdatbaki, te sngewkmen ha kane ka por mynta, ka shnong mynta ka la shim ïa ka jingkhlieh na ka bynta kito kiba shong quarantine bad kiwei kiwei kiba don ki jingjar ha ka shnong. Ka shnong ka buh kyrpang committee, Rangbah Shnong hi ka chairman, Rangbah Shnong chairman, secretary, ka treasurer, ki member, Rangbah Shnong ni mynta ka la shimti na mynta ban peit na ka bynta ki shong quarantine, bad na ka bynta kiba jynjar ka shnong, bad kiwei kiwei ka shnong ka la shim charge mynta ban pynïaid. Te ki ASHA ngi shakhmat, kano kano jingdonkam mar mar tip long sha Rangbah Shnong, secretary shnong. Ma ki pynïaid ki sngewtip ïa nga na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ki la leh khnang ïa kane ryngkat ka pisa, naba ngi sngewthuh ba ka committee hangne ka la pyrkhat. Ki don ruh kiba na ka liang jong ka committee hap ban ai da ka pisa. La ha liang ha ruh rukom ka shong ka dei ha ka jingstad, ha ka jingstad jong ka committee. Ba ha kine ki sngi da ki spah tylli ki ïing ngi ai jingïarap Mawlai. Ki don kiba shimti da ka shnong, ka don ka shnong baroh ka suk, baroh ka tiar ka tar, aiti baroh ka sam. Hangne da baki ka suk, ai mynta ka pisa ka tiar ka tar ka sam. Ki don ba da ki shnong, ki ASHA ha kine ki khia. Hap ban list baroh ka jingdonkam. Haduh khaw, haduh shini, haduh dai, haduh kolkir, haduh saban sum baroh. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga baroh ka long ba kam long shuh ba ngin ïa existing. Hap ban ïada, hap ban kiar, hap sumar, hap ban na ka liang jong ngi khnang balei ba ngin ïa pur. Ka jingkyrpad na ka liang baroh ban ïa ka por mynta. Bad ba sngew lyngba shibit ka long ka YouTube bad ka local channel. Na ka liang jong ngi hi ngi donkam ban sumar. Ngin sumar ïa, ngin sumar ha ïing sem, ngin sumar ha jong, ngin sumar na ka liang jong ngi. Bad kam dei shuh ka por na ka liang jong ngi ban leh shnong. Ka sorkar ka ong ka mask ka donkam ba haduh katta katta ka mask. Haduh ka por ka mask ka donkam. Ha kajuh ka por kaba na ka liang jong ngi ngin pyrshang ban ai ïa ka vaccine. Kane ka vaccine, ka skhem na ka liang jong ngi ki don ba ai, ba ki don ban ai. Ka jingkyrpad jong nga ïa kito ba ai, sngewbha ban ai. Na ka bynta ka jingbit jingbiang jong phi, ka ïing ka sem, ki marjan marpa, ka shnong ka thaw, bad jong ka jylla hi baroh kawei. Phi sngewthuh ba hangne, kane ka long kawei na ka bynta ka ban ïada. Ka dei ïada na ka bynta jong ka jingkoit jingkhiah jong ka state jong ngi, bad jong India hi baroh kawei. Ngi la ïohi hapoh US, ngi la ïohi hapoh UK baroh mynta. Ki briew kim deng mask shuh. Ki la leit shabar. Ki trei ki ktah namar ba na ka liang jong ki la bun ba ki la ai ka long ïa ka vaccine. Kam don shuh ki ktah ne tai. Ne ka precaution ki don, ki hap ban ïada. Namar ngi kwah ruh hapoh India jong ngi ruh baroh ki briew kin ai ka vaccine khnang ba kan long ka jingïada, ba ngin kwah ba India hi kan koit kan khiah shisien kumba long baroh shi katta bad ka pyrthei hi baroh kawei. Mynta ka dei na ka liang jong nga, nga la tweet ïa kawei ka jingthoh jong nga sha Prime Minister Narendra Modi ban kyrpad ïa u ba long ban pyrkhat lem na ka bynta ki bym don phah ration. Nga kyrpad ruh na ka liang jong sorkar ba ka pyrkhat lem na ka bynta ki bym don phah ration. Ka jingeh u snem 20 20 ba kynduh na ka bynta ki bym don phah ration hap ban samphang. Mynta ngi da kwah ka long ba na ka liang sorkar Meghalaya, kumjuh sorkar India ka pyrkhat na ka bynta ki bym don phah ration. Namar hangne ki bym ktah, ki Kaba ktah ka long hangne mynta 10 sngi mynta total lockdown. Ym ïoh shuh ban mih. Ym ïoh shuh ban trei leh ktah, ba shu ba shu total lockdown. Ngi dang ïoh ban ïaid shuh shaneng trei leh ktah. Mynta ha ka total lockdown ngi hap shong ha ïing. Kaban ktah namar ki nongbylla sngi, ki nongbylla kim ïoh shuh ïa kaban leit trei leh ktah. Ki nongshong madan, ki nongshong madan, la ka dei nongdie nongkha, la ka dei nongdie jhur, la ka dei mynta ki nongdie bor, la ka dei nongdie pung, la ka dei ki nongdie jingkam ruh, kim ïoh shuh leh kamai kajih. Dei nangta ki don sa ki driver taxi, driver taxi, driver auto, driver bus, kane ka dei ha kine baroh ym ïoh shuh ban ki dei ban leh bylla leh sngi. Kaban ktah hangne ka long dang da ba duk ba suk, ba duk ba suk, ba jynjar ha duk kata kata. Dei na ka jong nga hi, ka mei ba ka constituency hi ba long wei, dei na ka Mawlai. Nga nga jong nga dei MLA jong ka Meghalaya hi baroh kawei. Nga da kwah ban briew ba ïar, briew ba mynsiem, ka mynsiem ba bha. Ka message ka jong nga ka long, hangne nga kwah ka long ba nongmihkhmat. Baroh ki nongmihkhmat kiba don hapoh jong nga Meghalaya. Ka dei ka bynta jong ngi ka long ban ïarap ïa ki paidbah ha kumne ka por. Lada ngim ïarap ha kane ka por, lano ka dei ban ïarap. Ka sorkar NEC ka la shim jingïaid haduh katta katta. Ar snem, ar snem, 20, 20. Sorkar ka la pyrshang, ka la ai, ka la pyrshang ban leh kumto. Dei na ka daw ka mismanagement. Ka mismanagement ka sorkar u snem 20 20, ka la buh jingeh ka long u snem 20 20. Ngeit skhem ka long u snem 20 20, ba jingmadu ka long tu rangbah shnong, ba lum u secretary shnong, ngeit skhem ka long u por shnong. Shong quarantine hynñiew sngi, ka bam, pynpoi ka bam, teng teng haduh ba, teng teng hynriew, san bnai, hynñiew bnai, ka bam, san bnai, ka jingpynpoi ïa ka bam teng la kuma, baroh, da peit ka jingshong shit. 20 20, 20 20, ïa ka mismanagement. Ka jingleh lut phut sorkar haduh katta snem 20 20. Ngi la ïohi, baroh ngi la ïohi kata. Sharum shaneng ki kali, kali, katai, ba hotel. Ba sngewsih kata hotel haduh kine sngi hotel pat siew. Ba bus ki pat siew. Ba tourist taxi pat siew. Sngewsih, sngewsih ba. Bun ki briew jong ngi kiba la, ki briew jong ngi kiba la, ba sorkar ka thoh, phah ïa ki bus, phah ïa ki ambulance, ai hotel, supply ka bam. Ki don ba supply ka bam, ba don ki klur haduh mynta pat ïoh. Snem 20 20, don ba lah ban deny ka long mismanagement. Te wat hapdeng jong kata, to nongmihkhmat ka long ba don jingkylli. Ong sorkar ka long snem ruh, ba ngi kine ki jingjynjar. Ka dei jynjar, na ka liang jong nga 10,000 shi bnai ngan ai sha ka sorkar, ka don kat, ka don kat na ka bynta ka jingeh kaba ngi mad. Te nga leh khnang ïa kane kum ka dak ban pynpaw na ka liang jong nongmihkhmat, ym dei ba ngin peit na ka constituency, ngin peit na ka bynta jong ka jylla hi.